sa dito ya uang rim pensinai nega commercial complex kabakot sa kapsaw kur arsan lang Apunyo. kapsaw kur arpunyo lang ngok UMLA ka South Shillong uba Sanbor Shulai hakat atrik unai wen ulapli ya umau nongrim na kabenta banchina ya ka yauthmai ha yaudak laban municipal market Shillong ya kani ka jingtei lamang hapo ka skim jong ka NEC hadu khatsau kulur apnyolak sanpho haja tingkam habakren hakani ka sniple mo nongrim uba Sanbor Shulai ulong bakani ka yo kadi ka wei ni ki yo barim tam nadu ka por phareng uba Sanbor ulong bakani ka yo kadi ka plangja jong kani ka raj laban pelun barok ka wei uba Sanbor ulong ba ka jingdon jong kani ka yo kan nyarap ya gitu ki para marjan ki bawan yo sya kani bat kim dan kam shu banet shadu sya yodu lani khandai lat namar kiju kimar kiju kidor la banyo na kani ka yo la ban kadau ya kani ka yo on sedang no bansina bat on pendap la kumnu hapo ka arpsau nai ha kani ka singi la don lang usi u ka tanat Shillong municipal board uba FB khan rang ba chnong ki he officer na kinat paper lambat kiwe ngano na ngadi tang u nomi kmat uba ra ya kijing don kam nyo bigi paj ba ngalong gumnong kit tin sim takum tu hi ku belari ya thuri ba khan ni sedang milinisiat but man bang ya don ya ki inspection je kini kita badi ba Edward ba Joy bat kini kirang ba dong ngije perkhat bun ki ki teng ni la ya dan ngije perkhat begini sna no hang ne diki payang in i hang ne hapo ba kan parking kan long no ka kompleks hajrong kerja ying dorbar hang ne hajrong kum kataru kala don mo ba Edward gila abang ya taluar jong ne jaga te bun ki ki ngila ya perkhat bat hadien ka ba ini ki sistem ki bladem hadin jauh tu ke lockdown ngila sedang ban yo ban yami ngila sedang bang ban perkat ban ngila sim jingmut badi bakhan nak Shillong municipal board ke bagi ya inspection aga ba hadu ngila ya jingmut hi ka ba ladam dan nak liang jong ki official jong ka top official jong ka NEC top official jong ka municipal jong bakhan iban prepare ya ka DPR ban berkre ya kata ka plan ka bagi ong mo taka estimate kat kum ki provision ki bang yaban fulfill ki criteria jong ka government hadin ba kana ka DPR kita ki kata ka application kala poi si po NEC ngapun ba si bor sulai how is ki ngong ba sibor longgum no trai dengan lej hi kumali jadi sahabat usket tri jangan esi umba Moses Shalai ubade na po Manipur yung kabha ket ya encouragement yung kabha da pilet yung ga tawi singa pun ngabu appointment ngayat ngali jadi sahabat uhang te po NEC te ngayo banyak badong baka naga iyo ka mo kumlaong riba Calvin Karsieng kadai kayo ka heritage market kata kayo dak bagi ong ira ya thu story at ka committee ka jongki empowerment committee ya ka jinglong jingman jang way ni kiyo ibada established since the British regime kapabubun kana kayo kala penmiru ya ki IFS officer babun kana kayo kalau ka pliang ja jongkin raj 80 burok wei ini ka project kawan na kaliang jong ka state government Meghalaya hapo kata ka 60% ka walang ka state component jong NEC budget te high NEC ngidon ki levels prepare ngi scrutinize ngi pek ka way po wi ka project ka wan hadin bakalawan na ka planning department bat nila scope no ka jing trisitom jong i ang mikmat jingi ban panwan ni ka project ko NEC namar apo ka state government do gidon ki level si prepare dan dai nakalawan naga annual priority list jong ka government of Meghalaya siya ka NEC ka first
Kejaka bring scrutinize ni kot ke sectoral empowered committee. Kaba head do chairman. Jo member jong NEC walang chairman jo committee. Bahang ta kawai ke project ni dah scrutinize in detail. Dia kerja keren bat ngila tha ki bagani kadiga kayo ka ba kadiga jaka ka snong kadiga ba rim bagi beliau na keleng ka ki jaka ki nong kendong ru ki ong di wansha sor di wansha laban hukum ta ngila pensnu thu ki khot jang committee ba long ka badan kam de kam sim por ban pas na ka sectoral empowered committee. Next level pada ka standing finance committee. Kani ka committee ka bakan thup bikin mi khaman amdai tang hang ni po NEC andai jang state government jang ka implementing agency jang central government rukat tu kani ki ministries de hang tar ngilai shong ngilai pej ngilai scrutinize mar ngilai pensku thu iki bakan long ka padan kam kat tu kani ki suggestions ka baki kila ai kum ka sewage treatment plant kum ka lift kita ki barang ngila incorporate ngila panlong ka DPR pat kum ta kam sim por pan sanction ni kani project te kumbang ala yo snow menta baka tender ula dam but ka work order ngatrai kila de ban patch ko ini si te ka release ru kan sa one ploy na marka ka budget ru jong ini si kalong ka biang but ka funding ru kalong 100% te kumbang ile snow ka jing thu kalong mat pendep hapo ki ar pusau benai